Dangi phai kini ki cases ka badai ya kini ki khlung ki khana nei kini ki khamtam kini ki haki pokso cases majority ka cases udai be unun person pangai ibun sin ki case ka kini ki khana ki wan hapo ki observation home ki jongi kadai palat ka jing ai mon palat nala yeng Hato la kala demo takapor bakit ki nyamru na jong ki pulpit jong na jong ki puja ki jong ki na jong ki eki nu ki tanat nyam bakin kran halor ki niru ngakentu ki kme ki paru bakin long kusiar pide bendon kata ka jingya jan bat ki kon ki kti ba ki kon ki kti ru ki burom ye phi bat kin wan shakmat bin yatho Hato dang so ya hap ban khot ye kari ki jongi kari te briu te blai kublai parlok sa shi sing ye pedang so bhai phi sha kani ka wei pat ka episode jong ka Rynsan Iathir ka badai ka program ka ban ra sha phi do forefront media but ha kani ka episode men tal sngi ngi nya kren halor ka jing long shnga ki ken thei barki klung khna ha ka jala Meghalaya kai ka pelong ingi bonon ra ya kani ka mat jing kren men tal sngi ngangai baro na phi do ni ka juba ka jing sha batha jubor ka jing em badang lung jong I wei hebret I badang south nam kerta hang te po nong ra nong lum kelapin lingo pin bitar bat pin par yang kriat ya ka jala baro ka wei bat ka pin ko slai jing mut kadai ka jing suba don kti jong khna ob nang khalai snam ha kani ka jing ja kani kadai tang ka wei na kini ki case ani ki jing sha thombo prasha ki khlung khna bat ki long kme ha ka jala ka jong ni ka jing mi kha jong kini ki case bat kini ki jing ja ka bu ya kini ki jing kali Hato dang don ka jing jingshngain ha pedeng ki long kme bat ki khlung khna ha ka jala ka jong ni ka em lang ka sa lang ka bangi ai ka bat ka bangi I na bentak ki khor ki ti ka jong ni Hato dang so ya hap ban khot ye kari ka jong ni kari te briu te blai ki banya shem benta ha ka ni ka Rynsan ki kenthop ye saw mut ki long kme na ki tna trikam ba pher Shaka diang jangang ko aban penitho ni kong ye kong mi frin rin tatyang iba train na gabenta ka hok jong kilang long kami haga jala ga jongi ba ka than te laming hi bro ka wei nang tang I doni kong mina khor kangor iba long ka chairperson berim jong ka Meghalaya State Commission for the Protection of Child Rights nang tang I don ru ye kong yada rapthab iba long I program manager jong ka State Child Protection Society jongkat not social welfare ka jala Meghalaya. Bang ipriang semua baru ya ikong Larissa Kharjana ibalong I sub inspector jong ka women police. Ting ipriang semua bahai pi sya ka ni Rynsan ka jong ni but ngi songo I ka jong plai po ka jong pi ba ka jong lakloi ka jong pi banya don benta banya keren alor ka ni ka mat ka kongsan. Tinganget bon na preng jong pi ki parlok ki papet ya ni ka program pen keli yang balai tang kilong kami Siya kilong kupa ki don, Hato kilong kupa ki don benta ban ra ika jing small shnga ka jala ka jongi ho ki don benta. Henry ko an benti BP ba ngim thau ya kani ka mat na ka tara jor jong ka jinglong contation rang. Ni kwa ban yo sngo ya ka sur jong kilong kami ngin snga bru ya ka sur jong kilong kupa. Namar nginget ba ka em lang ka salang ka jongi lagi ka day ki kentay la ni ki shinrang kirang ba la ni ki samla ni don la ka benta balwan ra ika bha kamiat ha ka jala ka jongi tishwab ni ya cha khmat ya kani ka jingya ther ka jong ni shwaban pinkin ma biang ki pai ba kinya ki jutang ki ba ki panelists la ni ki nong shimenta ki pin paum tasni kin day ki jing pin sngo ki jong ki but u forefront media kershan la ni pen rem ya kinya jong ki tingin pai bet shaga ni ka jingya ther but nginya le ban kren halor banyak keren ya khana banyak thir banyak tai banyak le ban wengi kita ki jerbat kita ki sok dot ki bate ba khom ngi kum gajai pen rio ba banyak keren ru halal ki jing ep ki jing shem ki ba ka emlang sa lang jong hi kamat na koi ka posh koi pat tingan sedang shone ni kong mina kong ladani phash ka statistics ni ha jala ka jong ni kat kum ka Meghalaya police website ni iba ka kani ka jing sha thombor ki khlung khna ba ki kenthai ka jala ka jongi kadang kiu ngan chu ai ki numbers khandiat mo ha usnam arajar arpu ar ka jing don jong ki case persha ki long kami ka dai lai spa sa na ka lai spa sa phulai ha ka arajar phulai shaka henry spa khandai pho ka arajar arpu ar but ki khna ruk long jo ha ka ba usnam arajar ar phulai ka jing bon ki case ka long san spa khat ar ti
ngasmutu ba kajing bun jing ki case hakin ki snem ki bla like ka jing shampang jing pa bar ban wan chakmat ban register hindi ka eka pa pinsmu kya jing mut inga ka long ba balai ki long yeng lani ki shnong ki thau ki dang don ni kata ka jing she ting ban wan report ki case lada ki don kum kita balai ki ra ban bu re ki ni case hatu kani kam kta eka hok jong ki long kami ki ba ma ki jing lani ki khlung khna ba ma ki jing Kublai iban bapi kot yang am tangsi bendron rekat bat kini ki panelist berfer no ni ki department begini crunch phang kini ki jerwat haka imlang salang jungi dei te ban ong ya kata ka bapi kili mentan ba balai ba ki brio kimwan chakmat dei te haka jing yo jongi kalong kumni kin bun cnm ki long kmi ne ki khna khulung ki tieng benwan chakmat mo kawai ga dei ka jing tieng kawai ka dei ka jing le ran jongki ben mi chakmat mo ben yatho ya ka jing ja jongki nang ta ba ki tieng ba yo omdon banget yiki ta kawai pa dei ka dei ba kim tip she e kin le ka ni ka jing pen tip dei ka kaduna ba kam tam haki nong konong jongi ngin pem ki brio kim jukwa benwan chakmat ki tieng ba yo sha penrem yo ki brio kim numnget ya ka jing kren jongki ka jing mo ya ka jing sha le ben jongki te kadon ru ba ki bahyeng bahasem ru kim ju kham support ki don ki long yeng mo kim support nang ta phinda pe ka imlang sa alang ru mo ka society jongi long ki brio ki tharai bait ba ki ne bar khoi ba ja ka dei ka jingja ba shimet bat kam khta ai ki wei te ka ki ong ha ka kumba ong tin pareng ki ong it's a private issue it's not a public issue te kim note kin ba pli mo te bonsen ngin da pet pa de ki long ki me jongi ki wan ka long yeng baduk ki hab depend be ho lok mo bo de nong ka mai jong ka yeng te jak da ki wan chakmat yo phet no chanu kan le chanu ki khon ki ka jing pule jing puthi ru kala de ko ne ki de kita bar khoj em ba haga jing sko jong mo kumbang la tre min charu ngi yo hi ki statistics ba ki de kini hi main reasons ba pin smet ki brio bakin wan chakmat ben report but teng ru em ki brio ki don kata ka jing dunate ki tharai ba ngindalech ki pulit na che ki an ngi haben siu pisa kade bonsin ngi yo soi kata te ki brio ki dim sung tho kin haba phide kan nong sha le ben no sha yo roi kam judon hangnu ro haka an ben ong ba kini ki brio ba sha ro ba sha yu kin no ba sha thombor ne ba sha le ben ne ba ki don kam ben ai pisa kala don hi ki ka kamram jong kan ka an baki don de kini ki special prosecutors ne ki prosecutors bagi ong ki nong ya saj an mo ben ya da ya ki kin te kam don ka jinglot e em de kita ti ngi sai kren biang khamba bnia alor kata ko ngan phashi kong yada kong ka snap trikam jong ka sarkar jong ni ka bapet bat ka babat ya ka hok jong ki khlung khna lada mi kum kini ki jingja kum ku tu jingja po nongra hadu ka nu thrai ngi kum ka im lang ka sa lang ngi la shisha ban bat lani ban penne ka hok jong ki khlung ki khna om tang ka hok ka jong ki henrai ban penne ru lani ban ya daru ya ka jing loi ka jong ki na protecting their innocence hadu ka nu thrai kum ka im lang sa lang but lingba ki jingrap jong ka sarkar ka nu ya la ban penne ka hok jong ki khlung kubli shibun kong event ya kani ka jing khot sobha ka jong phi yang abat komjuri hindi ki panel ki badan hani ka panel discussion halor ka jingkali ka jong phi kumno bangin yada ya kata ka hok jong ki khna kham tam ki tu ki bali lui kum tu ka jingja ka blaja panongra kum ma chupen kan mau ha ka khat sau tarek mas yo jing tip na po police department bakala don ka jingja jong itu I khna ti kum ju na ka tanat rekam jong iling ba ka child helpline tamangidon ka child helpline hamala ki district ti ka child helpline po East Khasi Hills but ka team ka jong ki wood klele banya sanran lang ye ki pulit banya iwad itu ikna ti haka next day kata ka one day pa ayo jing tip balalap ya ka medyap ka jong ki to kum ka tanat rekam ka jong iling ba ka district child protection unit haka ba idon I district child protection officer ringkat bat ka team ka jong I ringkat ba ki child helpline ki mar kla her wood cha ta ka shaka ying jong ini I khna te haba kila ikendu ya ki kemi ki pa but haka ju ka poru haba kila ya shem ya uta u child witness mo ubayo I nin kong e ya te ikhna te
ke bala pelong ya kini kong nama ba udi khuna udi barang khat lies nem te ning kong ning shop kong bangi tre ha ka child protection tingi hapet hiru ya ka ayu ya ka taka rights ka jong u te banshu kiladan hi ka suspicious tang ba bakin shu kan no rumla te ling ba I counselor iba kila ya bo ringkat lang ka jing ya sothu jing mut bat ka police department te ling ba itai counselor hadin ka jing ya merjing mut hadin ka jing ya selok ba utau khana pensiam ba tang hadin shisngi isafla te henre ha ka bangin ya dai ka yuju khna ma ki khna ki bapli ki ki brang lui te kum ka tanat rekam jungi kat bala nyele bangin ya dai ki ni ki khna re bangin ya da tang ka liang ga jongi nginum la ngi don kam lang ki tanat rekam ki ba pher kum na ka police department kum na ka health ro nama habala lap ya ka medji khna ning kong ka update cha ka health department ka bakin haban le ki medical test ki update le ki postmortem te kum ta ka jing ya da ka de ka ba ka shong lang ha ka jing ya tri kam lang jong ki tanat ki ba pher ring ka lang bat ka ying ka jong itu khna nama la da ki kimi ki pa kim support la da kim pediang ka taru ngi ka jinjar yang ngi kum ka tanat tri kam bangin le ban ya kren ne kum nu ban ya da ya ka jing im jong ki wei pat hadin habot bat kum nu bangin le na kam ta jong ni u child witness uba menta udan hang te hapo observation home kum bangila yo I hapo ki kot kubor ki ong ka juvenile home tenga shukwa bangan pensngo shiki pat ba ki basngap ni ki ba pet yakani ka program ngem khot shu ka juvenile home ngi ong ka observation home hakba ngi bu yo te khana hang te po observation home hapo kan riu banai hakta ka trial period but on the lakon vek gisa transfer yo ni khana shaka special home te kata ka banga ko an pensya na mangim ju ong shu juvenile na mahakani ka juvenile justice act ka menta ngila pen kala lut yaki nomenclature la ki ya ka rukom khot iki kerteng te kom yaki khna ngim ju ong shu ki orphan ngim ju ong shu ki orphanages ma bun ki bre hadu menta ki dang ong ki orphanages ka jakari conswet rekam dei shu kom ta ngila ong yaki de ki children's home okay kublish bun ko ngan poi shi kong Larissa angin ya poi bi ngin ya phai bi ngin kren holo ka case po nongra nga sung thu ba kani case kalong sensitive ba namar ba unong u ba suba badan ketiru udang dei ukhna hi ba hapo khan rusnam ba hapo ka khat prasnam ya kum kini ki case ki babu jing ya katnat pulet but ki kendon ki ba ka katnat ka haban bot ban pentikna ba ya ka hok jong ubale bale kani kamru kanum dan kanu jing yo right but ka hok jong itu basale thomboru kinumdu ya kata ka hok ka jong ki publish board kong te hak banin kong hak department idon ye kini ki child police welfare officer ke bapet ye kitwa te ngile hak ta kong ba habangi approach to khana ro ya ong CCL ngi ngim julet da ka uniform te ngi approach ki da ka civil dress te hapor bang ngidon ki special room mo ban ladangi record statement ki room ngidon de kita ki room hak bangin ayu ki bangin interrogate lani bangin record ya statement jong ditu ki jai khana adan ka special juvenile police unit ro kita long ha ka tu ka room ka bishong ki ha bishong lang bagi counselors ni ki nong ai jing sumar ne okay ngan shukli biang mo kong ka tu ka case ndai namar ba pindal singap hadin ka tu ka press conference jong SP ki lami ki ong kumlo ki jing pensngo na kaliang ki pai ba na kaliang kayin ka sem jing ti khlung ru ti khna itu hebren bakim pediang ya ka tu ka jing lap jing lap ksai ngathai ki plek kidang toket ya kani kamat ne ko it is still under investigation tamar kidang up ki FSL report kidang board ki ba shedin dengan pai shi kong mui frin kong nya kren ya ka imlang ka salang jong imo habangi pe ngor ya ka jingkela ka belawan ha ka ni ka juk ba menta bat ka jing kiu stat jong ka bor technology ng ba ka internet ta ter Hato phila ban ong ba ka jela ka jong ni nani ki pat ba jong ka jela ka jong ki dang don kam ban hap sha bin betin nanti ya ki namar ba ladangi ya keren syai ya kani mo kalong ba mentale ben ong kini ki dor ki videos long easy access te kini ki dor klem ko ki baki yo ki mobile
hadu kat nu tharai ngila ban kum ka jaj ban rio ladang is dang na kalong yin long sem ban te la kam ni ban khmi bagi khun ki jungi kim lani khun samlai jungi kinum plate por khnang lani kinum yo te that easy access ki tu ki jaj content ken ki mangi ong to ka shibun kong iban bat ya ka forefront media ru ka bala khot ekne ka jing yemir jumut hapadeng jungi ki sangut ese ki ban sedang wan ru kin bon halor kin ki jing jingshngain joki khana bat ki kin thei khamtam hakane ka jila jungi namar bak tu ka bala ja shanong rak la pencer khai si sai ni tang balang bon chu shu pada ki case kong iban ya ka ba kong pila IP ki tu ki statistics mo te light next statistics ki dang bon ki case ba ki brio jungi ki mon chakhamat henry ka jingkeli banga bu halade bat haki para jai ben rio jonga jong phi hi ka long ba habangim report yaki te belai pada ngia pensapriang yaki haki than media ki ba pher mo kala bandai kong pi ta ki dur kham akor lani ki videos ba syak penyap mano syak accident mano tengah ka shubu jengkeli jongi kamde ta ke internet nama internet pa kon ke internet ngangi bateri hakin nu ki kam ki ba pher ngaso ka de ka jing yo nong ka jing wan internet la dangi nang wat benan kam yaka ka bau ka beningkong ka baar ka long pet nodok ka covid ki khun ki jungi ki ayo abat kita ki smartphone bangi ong mo bangi don kam kita ki jing pule ki ba pher ngem ban si kum ki me ki pa bangin hap ai ta ki smartphone namar ba ka jing pule puthi jungi kan sakta la dang ngem ai ki ka phone te hen re ka jing te la kam ka jungi ka long ba ningkong ning sharp ka de ya ka jing te brio te blay jungi kum bangi ong mo kum kata ka ben rio ka jungi ka te brio te blay hatu ngidang don em kata ka jing te lem ru haba la da nga pensapriang ya ka we ka dor jongnu kala abdi ka khon ka jonga kala abdi ka khon ka jong phi kala abdi ka khon jongi baro mo deni jong uru kum jo ti long kata ka jing te lem hak imlang sa alang ka jongi ka ja sha kata ka jing kali ka jonga mo bat haba ngisngo le sing ngisngo don bor ngatengan ngan chim nakalyang jo ka bor ngisngo don bor ngiso hanga mai lada ngide beningkong ban pen iyak tu ka news banya share ki WhatsApp group ki YouTube ki jinat mo kadon ta ka bor ka bas ngau ka bam so singai na ka bor haba lada ka khun ka jonga ngai I ka dur jong ka map ya ka kitien jonga tambai ka dur jong ka met yap ka khun jonga ka bala cha le bi ijal le si mo babaro asipet thai ki nya pet lot ne tak karan kerem kon hang ta ken ti ta ka daw ka jing ka report ru ka duna namar bangi kloi baban penrem ya kanong sya le bi ijat man ya unong lanika nong le bi ijat tabah kani bang ekran kilang kintai bun sien ka syong angi ki kintai le simo kumbang chu ainuk sai phi ku ka case bangi asha bhairu akan mau arut ki kena kisha bat bor ukini jong ki hi mo Cito ngi tingi kum ki bateri social work ngi ale kat kepada ko bapi ang mapi mo ki legal kini kita ngi la lut nadong sedong ten re ke emlang salang pada anda ki itong bapli na korsor kari ko mas mo na mas kam senang kandong ipat ya hayeng te anda por ki itong kaktien ke bakam akor ko ngi kita ki kena armut mo te kum kita kan ke penduk mensim ngi bangin report kan habang ngin report umlong da ngim report umlong dah kanu kedur kan ke imlang salang jungi kan pediang bangidon kum kita ki jat case ngidon kum kita ki jing syak penrem hatu ngin nya khmi lentilang na em bangin nya trailang bangin nya perlu jumut halor kini bakumno ba kata ka jela ka jungi ka bede ba ai jat chaka kemi kan wan biang ya kata ka jingshngain kum bangi kren khalo setelah ka perthai bangi de kita ka jat meru ka ba ai jat ya chaka kemi tang ba hatu kadon mata ka jing singan yang ki long kemi kan kedai kita kong long kum ka benta jong ka imla salang ka don kam ba ken long kum nu ngi pet da ka nu ka kum syong tin paling mo ka nu ka lens bangi pet ya ki ken dengan poi beng shi kong minamo kong pila don ha ka ni ka kam pila julai khmi ru ya kini ki observation homes kini ki CCIs mo child care institutions ti aga jing ijong phi nganget kin don be gi jing duna hang niang te kin don be ti kum ki gi jing duna ka ba ka sarkar kadang don kam ban khmi ban pendap kita ki jing duna baro kong ye ande ngakwa bin ong ba abangi ngilek inspect kini ki homes am te bun sen ngi shilap ba
kinong tray hang tu deh pin map yang amo kimlong they are not well trained kimlong sensitive mo kumba ang kitin pareng kimlong sensitive to the needs of the child teng mo kajing kren ben kadon kajing le kumta ki bun ba mo nang ta pati pinda pet ya hoi ki ni ki nong tray jong ki ni ki children's homes ni ki shelter homes hang nong nuru hoi ki don ba pli mo ita kamen sem ben tray tamba kajing duna ki pade kadon ba ka manpower ru kaduna ba mo ki nong tray hang tu ha homes me hang nong nuru ki duna ba nang ta kajing yo jing jong ki ru kam don long kum hawai mo ki yo dagi salary ki yo kini long ki datang ki contract workers te haba ngi pet dei haba kini ki tray mod I mean medbat men sim mo ye kini ki tak khulung padon ha tu kini ki homes ti kini ru long ka sarkar kala de bin phai khmat te shaki ban pet ba kini ru ki don kam te la shai mo da lakut kata ka contract de ki la sha weng nang tu kin le chi ka kam ru kam don so these are things ba ong ba kapen du men sim no ki bri ru ban tray da ka ben tray na du na men sim ru ka don mo ta pade kumba kong yong kong me friend mo ye kini ki social media ro mo kumba ngi I baki sapriang ni ki videos te men hakani ro las mo share kai bin yo I kum to mo gi brio long kim don men sim show te para brio mo don jing tip lem show re te haba ka ain ka don te kala te bin te la kam da pi upload ki videos ki le ka don ka cyber crime jungi tamba kanu ka tray ka cyber crime ro tip ngakan mau men chuar ka don ko ka case haba kithat ya kata kawi ka brio mo ba kumta mo ka yo lok khar ti kita ki khun ba ki long dur khar kithat ha media ngala tho bud ngala ai ka complain cha ka cyber crime no tamba ki klem la ben you know ben I justice ya kata ka case ki ong bet ba ngim don kata ka technology bangin le te long tharai kini ki kum kini ki cyber crimes ru nei ki la de ben kampen kentiu te ka technology jong ki anta ki don kampen educate ki brio ru mdei tang hasor mdei tang hi conference rooms tang ba ki de ben mi shakmat ben wan shakinong kondong jungi long kidang sabi bet kim ju kham tip gini ndei tamba pin pet nta ka mobile ka lapoi shadu shinong kondong ki khna ki use bet te hangnu ka jingya da ka donte nayeng na semru ki me ki pa bon ki de ki bri bam nang bam sta kim don por ben pe ki khon ki le chi ki le you but no ki yat ki parlok mo kini bar khoj kalong ka kuntup yangi bar khoj te mdei tang ben ong ya ka board jong ka sarkar ne ka board jong ki institutions ne ki kime ki paru ka jo hi bunsen ki cases bangalap men chuaru ki khna basha thombore kimi na yeng ki ong ben le sa hiyeng ki bahiyeng ki kimi kim ju ki lisho long kim bud din te ha baka khna ka don ne kata ka yeng te ka ja pa de ka jing susi ki lap ba next day ka khna kala sha thambor kala sha yu te ka ne bar khoi ru nei ga long kun tu ki kimi ki paru bakin long husiar bakin long ba adakar ben pet ki khon ki khti gi li chi ha ba ki use ki computers ki mobiles they been done de ki time slots te ki de bin bu de ki time slots ba kat ni por ki khna ki la ben use ka internet nang ta pa de long kin supervise ne kin ong kum noi ka supervise hoi kin pet jngo mo ba ki khna ki le yu ha ki kamera jong ki bon sen ki khna ki khang ba kamera la jong chi teng miet ro ki dang yele internet to long ni de bin hikai gi ne ki ru ki ka ba bha ki ka ba sniu ka internet ka wan ra ka jing ten nong kong ka de ka you lead by example ki kme ki paru ki de bin tip ki ka screen time ka de ka no makiru ki de bin long ki ba husiar mo ki tharai dangi le kum tan de kan wan ra hi ka jingya de kham jan ki khun ki khti bat ki kme ki paru because bon sin kme pa kimju tuklar sho te ki khun ki le yu long ki tap it miao bet de ki tip ki khun ki ya be ki bri bam long ru ki ba kum ta mo they try to defend ki justify be ki khun jung ki kim long kum ta tikin dia bar khoi de ka de bin ai ka jing hikai ki ni ki kme ki paru ba ngi haban long husiar ngi haban long kum ngam ong ki parlok tamba pi de bin don kata ka jing ya jan bat ki khun ki khti ba ki khun ki khti ru kin don kata ka long kin burom ye phi bat kin wan shakhmat bin ye thu da don ka jing ja ye ru kum ta kin
long ki khun ru kin smo shlur Hoi, banyak thu ki hoi. kmi ki pai ke e ke bakia shep Hoi. ke jim ke jum ping Bun sin kimia thu ki tieng ba yo shama yo punishment sa den deh. Ti kita bar khoi ru em ka kasdang hina yeng te kasdang hina yeng. dengan ngale shi kong ya da kum ka ik kan kusa ke bila ai kong mina mentan ni kan ma ko ka case ru ha po than mau ring kneng ne gum tai ba kedan ka jing shim ka jim jong iwi khna mo khna school ti ka kum ki tu ki case kong namar ba ni smo thu ba ki brio ki badai ban pet lani ki badai ban khmi ban jingo ya kum ki ni ki jingja ki dei ban long ki bla nang bla tip ha ki bla dan bha ka jing shem phang ki professionals mo kum yong ikong ngim da don than kita ki train people ti nakaliang ga jong phi ha ba philai trikam de ha ni ka tanan atu phi phin ong ba ka jala ga jong ni lani ka department ga jong phi kadang dunai kita ki train professionals. Okay. Tah kapai dei bat kata kong iban mo. Kapanin kong kong bala ong I bala benrap I kong mina mene mo bagi nong trei hapo kini ki child care institutions ngi ki contractual. Kapanin kong yem la ban retain ki mo. Ko bi ong ha ka training ru. Man bagi I training menta ngila I training menta ubanai. Tang hadin alai banai kila yo akam do shwe kila ami no. Ting ila apha shadu shnip sit goti ngi pha shadu sha delhi ru. Kelayo ka training ka bapaka bah ka bashi stayo ka ba artayo de kelawan pai de tang anu kelayo kam ka wei ka bapalong ikin mapaka di contractual hot ni renew man usnem renew yaki unde ban ong batang lakut ka tu ka contract kila sha be kim sha be ma hadu menta ki banado ar haja khatsan ki dak ne du menta ki banado ar haja khat ar ki dak ne du menta yim be yaki ni pe bet kat kom ka performance ka job ki hendai te tang kata ka wei ha bakira ayo hi ki kam ki ba bet ki ba biang bat ka salary ki ba biang ni ro gim khang ki hap ki mi te de kata ka wei ka ba pindu ko e katana tri kam jungi na mangim la man retin kham tam ye ki tu ki nong tre ki ba da don shisha ka skill nam ta ban tre nam ta ki khna ma ban tre nam ta ki khlung ki khna kam de ka baso kham tam le kini ki khna apo ki homes ki jongi ki bawan na ki background ki ba pher ki family ki ba pher ki don na pedeng jongi ki balong aggressive ki don na pedeng jongi ki bam kren ki bukwa bi ban isolate ka shimpor bhai ki nong tre hang tu tang ban ya build ikarapo bat ki kumno ban penyajan ba itu ki khna begini thu ya ke e ka jing e ka ba ki kan do haba ki lawan ban shong hati ki homes ke jong ki kata ka wei ka ba ka de ka challenge yang mo ka bangim la ban retain ki staff hendrei ha ka bai dei bat kan ni ka social media kum ka to ki spot maring keneng mo ka jing shim ji khna de tang dam ta ka daw jong ka phone be imio aban bat phone mo be shim de ha ka bai dei bat ka tu ru ngi don re ki counselor mo hamala ki district ni don kini ki counselor hamala ki homes te habawan kum ti ki judge case kawai ka bapalong hi na mabahagi ni ki schools mentaro kawai under counselor te hamala ki school te la dadon kinu ki case habaki ha ka school habaki khna ki wanra ki mobile sa school ki principal ni kinong hikai ki yo kem yaki la da kem na shuban te la kam ki phone sa ka district child protection unit na shani ka child welfare committee te hapo ka district child protection unit modur ni dan tang iwi counselor haki homes ngi dan tang iwi counselor ta shan tang shanu inlet ini counselor tang shanu inlet te nakata ka daw nakaliang jongi ka tanat rekam jong ka social welfare department hapo kani ka scheme mission bat salian makani ka scheme ka de ka bala beting ka da ka sarkar pedeng te ngila propose sha ka sarkar pedeng bangla don kam shishu ki additional staff kam tam ki counselor ni don kam tam kum ka east khasa hills ka district ka baheb ha mentan don ki shubu shamo sunram ilali shamo sunram wan sa ko ka ki shela mla nang tu shatu ban herte ting ka delay no ngimla shu ban yo ki evidence lani kita ki sabut ki babiang haba kini ki khlung khna ki shem ki jik e lani ka tu kalong ye ka shem ki jik e mangila adu no ngi habde no hadin arlais ngi don ka por kim ko ashu ban keren kim ko ashu ban ya support bat ngi kata ka wei ka bang ni shem jing e ngala sakhi ka ni kan bat ngala yo lat ru ban keren bakat tu ka ni ki rio shempang hak ka phi ong phi ba ka education system ke jongi hi ka de belong ka baklan na marag ba ka kum ka jing ya jang ka por ngi I ba ka bor jang ka mobile ro haba ki khna ki kum yong ikong mane ki hap ki don kam ki cell phone ki kham tam after ka tu ka hadin ka covid lai ba ki pen pau ro ba ki nong hi kai kim la ban long counselors ha ka jo ka por ngi don kam ki train counselors
haki school ki prepare so we have kata kajing ong jong pi but kong nama pi men pi crunch pang commission watsalia nang baklanga hadu snam arajar arpo line arpo saw kanam kajing bun jogi case kata ka bay day bi klung khna kan day palat report spa atlin day haka jalla barok away but hapo ka to ka mission shakti jogi ke the pede kadai number of cases nyaw spotlight pun riu ni dengan sekolah penting bagi perlok hang ni ba kat kum ba ka ibe ikong yadai ong ba kidon kini ki schemes jong ka sarkar India kata ka mission shakti jong ka tnat women and child development jong ka sarkar India but ka mission vatsalya jong ka tnat women and child development jong ka sarkar India hi ba ki brio lengba kini ki helpline kata ka long ba nakamata ki long kemi kadai 181 lani iwe pra iwe nei ko banang mata ki klung kena number child helpline day iwe not kendai pra lani 1098 hagaba ki kena klung lani ki long kemi ki ba mat ekom kini ki jing ki laban phone show ni number but banyak keren but ki nong ai jing suman kumno ba ki la ban shim ti ka to case ka jong pi nei ko de tang itu jing pentip kendiat mak nang babaro ngi nyetip lam kumno bangin wat gil kila jing yarap dengan poi bing she ikong Larissa mo kong ni snut hu kong mene ikong minai la deb ong mene ba ki jing ka ba ki long kemi ba ki klong kena ki kendu ha ba ki wan chakmat ban register ki ni case ndai but ngatip hiru ba ha ki kham ta ki thanya kendong kindang don hi ki shnong ki thaw ki bam report ki case ki pulit ki le bet banya penbet ki jing ki hasnong na thaw ki compromise no lada ki don kam gitu ki jai compromise king kong hadu ka nu ka kta pade ka rukom tokit pade pi lada ki don kum gitu ki jai compromise hapdeng ka family lani hapdeng shubu mata kan jai ka khana ka ba shubu ka kani ka rip ka jai ka we ka khana te menta kani ka khana ki pin compromise hapo yeng ta ka min thing ka long ba lada ki compromise yeng hapo yeng ka bening kong ka bakta ka de ya ka jingbut jing perkhat jong ka khana pi lada ka khana na du ba kadang ren shubu mata ka ja ka por ba kadap shipau khat we snam and then ki shupen ya suk no hayeng te katu ka khana anda ka he kamyo ya ka counseling kamyo ya ka ta ka jing yaram na kaliang jong ki professional counselors ka banjai ka to ka khana namar ngaru bunsian hakini ki jaj cases ngaju ya kendu ya kini ki khana mo ki baja ha ka por ba ki dangret dada ki ya thu kini ki kimi ki pa teng kim ngai namar ki ong ba udai ubahaya pi ladangi phai ya kini ki cases ka badai ya kini ki khlung ki khana nei kini ki khamtam kini ki haki pokso cases majority ka cases udai be unon person 90% lani 95% ngila ban ong ba kitu ki case am ki dei be na ubana yeng bai ka kham nyar bangin yo kita ki cases ki badai ubana ba te menta lada ka jayo bana yeng ki bahiyeng bunsen kin le akum no banda ya ka reputation kinda bet kin don bet kata ka ong ba ka society kan sapet yengi kumne kumtai te lada ka ja kumne ki plate kin wan hiyeng jungi kan mi ka jingle aranya ka yang kasam jungi te ya ka to ka khana pan ya ka to ka survivor lani ka victim kimpet kan ja ayu ya ka hadien habul bun ki khana ladangi pet habangi ngi ya kan do hadien baki one report mo ki bun ki cases ki bawan report hadien south nem sans nem ki don ki report hadien ars nem kat no kala kta e ka to ka khana e ka jingmut jing perkhat ka jong ka don ko we ka khana le hadu ba ka poi sha ka linti jong ka ba kamdei ban le fi ka poi sha ka to ka baya ya ki linti ki basniu nomor bale na do dang red na yeng ki kala long normal ya ka to khana kam don shu ban ong ba ka dei ka bam long hendrei haka ka long normal ka ya no ya ka linti ka ba jabo mo ka bangin ong te hakata ka rukom dei lada ki bahayeng hi lada kini ki bahayeng hi kim report kini ki cases but lada ki slam ru ban report ngi ju kan du ba kini ki cases ru ba ki khana shubu mta ka ja ha kas ni sunday kin ya don sha ka meeting and then kin perkhat ba kini ka khana kin pensum pensan te kitu ki evidence ngi du no mingi ngimyo shu kitu ki evidences ki bangi dei ban collect na to khana so ka kta ha ka investigation ha baro ki liang ka kta na ma ka don than ka ni ka gap ru ha ka ni ka jing file ya ka complaint kakta ya ka investigation
Ti nga sung thu ro balada ki don kum kini case kan khamtam ki pok so cases kan kong lada ki bahing bahasem kim report ki pure kila ban le ki Yes, kila. Yes. Baro. They have to. Baro Kihaban le. ki kinu ki batep lada ki de kinong hikai, lada ki de ki marjan marpa, lada ki de ki doctors, ne manu kila bet ban ai ka complain. Lani kila ban shu pentep yangi ngin ai mengi daka sumutur ngila. Kam don kata ban ong ban khang ba ki police kimla ngin da jin das ngo komen da ki bri ki wan sakmat bikin report ya kum ki tu ki jan cases bangila ban yarap ya tu khana na du kapor baka dang beng. Bun sen dei kong iban ben kini chu ban rap ini mo long haka imlang salang jongi dei haba ki jagum kini ki pokso cases kasnong ka thau ka yele te ben yesuk ti ki brio ki de ben tipen bah kini ki cases jong ka pokso ile kimla ban pen yesuk ya noi nuru ya pikan mau tu ka case mau reng kneng rumen chua tu basha gang rape ka wi khna tu sordar snong yele ben pen yesuk ben ayu tamalong hadin peri ma uru poino aka yu balik u yo imprisonment mo rus ne and rubenai te kini bar khoi ki brio ki de ben tipkin ba mla ben pen yesuk kini ki cases jong ka rape ne jong ka pokso cases ne long kin hab ben face be ka consequence kini ki nong le ngi tharangi don kam ban don ban pelong ke wegeran san ke baby tek halor kini ki an ti ke baki breu kin su thu shai ki egi kendon jo kini ki an ki egi baki den ki de ban le ki egi baki de ban le long kan pen su thu ki pai ba ki jongi ru ken ngan poi biang shi kong mi frin mo kong ngan kren biang shpang ka em lang ka sa lang ga jong ni mo mene hi bidang pen pau wat i kong mi na mene dang pen pau ba ke jela ga jong ka don ka jong ker pang ka jong ka material society habangi shim jat na kami hendai habangi pet pede kini ki jingja persha ki long kami jungi kim long ki ek ba I see mani kim long ka shulong lo ka shkut tang ha ka jat kata ka jilong kerpang ka jung kum nungin pentik na bangi wan ra ya kata ka jingshngain ki long kami bat ban pen ko bori ki long kami ki jungi kalau kami mo kang wala langi ai jat sya kami mo ya kata ngas ngosong hi bang song ni bang ai jat sya kami Hong sungulong kerpang tang hitai benta. Dai. Tang ita bat bangiyo e kejaka kaputa kayeng kasamok ta bangiyo ta property rights ke jongi ngidon himo kum ta kintei habangi anu job esku kwis ke jela jongka ri ke jongi ke India setelah ke partai. Di andrai kaba pin sngo perkat tamula nga kalong ba bun naki long kemi ke jongi bidang syair right wala dangi ajai ke sulong tang kumus ong da kaktian pareng sulong nominal itu jongi ajai jongi hendai kamdan kata ka jipun kup bor yangi bangin chim ki rai ki repair haba ka bayadai ba kumbai ong ntan i kong Larissa ba haba kay day bangin ngin file FIR ng happy siyang data ka meeting long ka kami Hato kamdan hox ka kami bakan kan report na marmar haba ka kun kintay jongala ni ukun janang jongaro usya le tambor ni sa le bi ijab hal atau kata ka bor kamdan se ngakum ka kami mo haba ngi sngo bangidan bor bangi kita kajai de long kalong ladang ong kaktian pareng kalong paradoxical mo ya ka matrilineal system ke jongi ngam ong society ya ka system ke jongi kalong paradoxical haba ngi sngo ngi dan bor hakaja ndrengim dan bor habun ki benta de kala aban deiru haba ngin lam ki sur ki jongi haki ki darbaro ngim don mo ngi kumenta ho kata ka benrap ke bandril ni ta ka siksya di la ong mo bangi ngin de bendar ki kitay po ki darbar jongi tangba hado kat no baka darbar ka jongiru kan pedang ya ka sur ba ka jing ai jing mut jongi ki kintai mo bun sin ki bun ki jing mut bangi ngidon bangi la bangin ai ha ka darbar na bata ki emlang ka lang jonga japi na bata ka kilawai ki jongi hi di tangba hado kat no kita ki darbar ki don kita ki kintai ki bala ban ai jing mut mo ka ban ningkong kalong kata bat ka baar kalong ba habangi yo jat Hato ka simrai ke jongi ya ka jing im jongi ru ngidan nemdan mo kumba la penong ikong mo ya kita ki kam contractual mo bun sin hapangi pet hak social welfare katana jing social welfare kidon tek tak kintai mostly ngat ong bun ngatai kendai Poland di kendai persen kendai persen kidigi kintai sudah betai social welfare mutal abdon penrayangi ba namangiri ki kintai hable social work mo namangi de ki kintai hapli tri social welfare na makadi ka kam ka ba
kebabiang nam taki kentai mo de ngapai ki ba ki basngap ba hatu kishinrang kimla seben social work hatu kishinrang kimdan sekata kajing sngau mo namar por bangile koi ka campaign ke jongi ki ong araja khatnyo ta speak out campaign na mata kata ka speak out against violence on men, boys, women and girls mo ngi anyo tuli kong ki case jong ki shinrang ki khna shinrang ki ba shu kambush on akshilong bushu khana ba ngi kamde shu report na mala ki post nem ngim la le issue ba ki sharif ki shinrang ki sharif ki shale bi ijat halaki yang kisem tamakim la ban kren namar kan yang da phais ka an pade kala ban de kunu ka an kam tam mereka bayar de bat ka domestic violence act la ne ka rape bon kitu kadi kitang jinga dai ki kentai long kaning nga kali biang kum ki para pai ba bangin yasdang ban ka lino ba ladang idang ja sidang ja kum kini ki jing sha bi ijot ki kentai bat ki khun ki jongi ki khun kentai ki jongi hatu ki shinrang ki sha le bi ijot ne em hatu ya long mo bangin ya mirjing mot lang apa deng kataru khanang ba lesi longa pengitre ka kam tek suduk mensiem ba diki pau tuli ki awareness program ngan dapat ki report kila belai kusyong namo kila belai ki report mengila alek tegi gender sensitization domestic violence rape kini kita ki an kita habangin dapat pada ka pejengja kadang ja sidang ja lesi kadang kiu mo kita ki jengja di hangnu kata ka kejingnya perkatnya puson lang no ken mentah mo adir jik sakapor banginnya puson lang banginnya peliu jengmut lang banginnya tray lang lada kumpiong kong mina bi kong lada kita ki train personnel kimdon to kumbo yang kong kimi no de okay kita bala train andai lada ngi shupet saka ke emlang kasalang pade lada ngi trainee way ngi train chis pangot nama itu ila ya ke training indang ya kana si ya kana wal dai la ami magana ke department ke jongi mo di long nga kami lenti bagi ko samla jongi ke long kumta ken ba nga kemenru ba ki doni kat tuk ani ki bala ya sngo ki sngo kum ya kan ni tang balong ni kwa ban rat bin kong dan ni ban penduk jat sendon kini ki jingsha bi jingle bi a jingsha le bi judge kun kentai ki senrang ne ki khun ki ti jungi ki kentai rukum ju kumnu ngin rat bin kong lang ken dakaba pen sapriang hak social media kata tengan ngandayai ban kata mga sngolong pri ya kaja ben riu jungi bahkan kan herdor hado kata Kede kata ngakwa ru ban bu itu ke jingkeli halor ka hok dia namar ba ngakwa ban keli kani ikong mina ikong yada ba ikong larissa mo namar phi dan hak tanat ikong as a former chairperson ikong beran hak na social welfare ba ikong larissa beran tanat pulit ni depai ke statistics ni ba conviction rate ni kata ka jing rai pen rem yenong le ikini kam baman kaduna ba kan te kumbaki ong justice delayed is justice denied kumnung ngin petikna ba ngin pen stat ya ki kam ki jam ki baya day bat kham tam bat ki khlung khna namar ba kum phi ong mane ka kta ki khlung khna kan kta ki la shad la he la sanru ki la ban ya ro kin ti bam day te ban pentikna ba kanum poi shata te ban pentikna ba ka imlang ka salang ka jong hi kan long kan tli lang ka we nginda pe ya kata ande kong iban phire sung thu ba kani ka sarkar jongi runde kimdon ki policies bolong pro women ne ba kerpang tang ki benta ki ngite hoi kidon ki policies be prepare tamba kimdon te kum kita ki policies ben yada ne ai safeguards ki kintei na khulung mo ne phai pade chaka kani ka yeng bishar kidon laka jingduna jong ki ru mo long pinda petang hang ni is khasi hills jongi ru ki special course bangi ong ki pokso course ngi don tang artli ki cases de ki 4000 tli mo nang ta teng ka jaba ki pulit hakapor kimla ban file ga charge sheet because ki file ga charge sheet hakot bakan yait ka case mo katur ka don jing dunahi bon sen kimju la te bin pendep hakapor ba de bin pendep ndai hakapok so act ki ong within 60 days pi habban file ga charge sheet tengam ko noi ki police e kata mo ka dei ba makiru ki dunate ki brio batri ata ndai tang ka wai ka iu baki tray mo ki hap tray law and order ka don ki VIP duty ru ki don long keleng mo te ka wai ka dei kata ka daw mo nang ta pade ka wai pade asa ka wai pade ka long ba hakapor ba shim ba tian bishar ki shim adjournments
kini ki adjournments ba shi don bet kamu panpor mo teng ka jaba kini ki prosecutors ki panpor teng ki defense ki panpor teng ki witness ki muan te haba longkum ta ka slem no kin ka slem no ka process te kimla kin ben ai kata ka jing bishar hok ha ba dei ben ai ka por ba dei ben ai kin te long kumta kin long nakaliang jonga mo ngala ben ong ba kini ki special courts ne ki yang bishar ba kim wei ru mo kin happen pin tikina but kin haban shim ya kata ka jingkit kli mo haba dei kum kini ki cases bakta ki khna ki kinthe ki kulung kin happen speed up kin mo long ki dei bin bo de ki kondon ba kham ba kini ki plidar ne ki witness ne long kim numle monte ba kad ba ki kwa maki kadi that is the main cause hi ba ka slam ka jing bishar ha court kin nang ta pa de ka follow up ro mo ngiji haka neka social media ro ki brio ki halla ki lele chpang ki cases tamba kadon mo na ki seng bhalang ne nang nu ro bakin le bon de ni kini ki cases kam judon ka syukut no tang hang tu ka jing khlut em ki kren after that ka jayu ndoni ru em na thara ngin haban bu lai la di ro kata Hoi, kila pathai hoi. ko bor ka de ka Hoi. benta jungi bengin bu din Hoi. ya gitu ki case Phila bet because kadon ka lat ka lenti ba phila ben konsal ki tu ki prosecutors ba pinya ki tu ki case ngatharai kim num ong ba kim num ye tho ne kim num longim kwa ben tip ka jayu ha pokut tama at least bangin tip kin ka case ka layat ha do hang no ka poi ka stage yu kin kata ka dei ba ni hab ben chim ka jingkit kli te ngi rukum ki imlang sa alang ki riu kan thei ki ro rong ba bar khot kong ya da Te kong iban nga shukwa ban rap ya ke ba yung kong mina mo ka ba di bat kini ki conviction rate mo ki ba kaduna palat bat ka jing slam mo ka delay jong kini ki ka wai ka bangi shem na katanat ka jongi ha ka ba di bat ka code mo mahaba ka code haba ka layo ka du ki pokso bla charge sheet o pulit mo bala yo ki pokso cases ki shi ai ka jing tho sha ka child welfare committee ka ba ki ai to ki summons slip bangin net sha po ki shnong bani wat ik to ki victim mo tena kaliang jong ka tanat ko jungi la pha ikibri bakin let don ka por ki la let kishnong ki bajangai la let kim sa shu ato ka shnong ka address ru ngiyo bitek tang ato ka address ka bikisa pinda kali na nuru ting la ngiyo ka ba ka shnong ka bamya tali ne ka ba ya so thu ka dam ka stigmat yute ka dam ka stigmatization ka ba kim kwa hiru banya thu shanu ka let ka to ka family la ni ka to ka khana mo to ka victim ka shem jing e ti tu ka team ka la wan phai biang ban ya thu sha ka code ba kila change ka address nang to la hab yu biang kata ko we ka badili ka ba arpan ngidon kini ki support person mo ha ka child welfare committee ka notify ka ay kata ka you ban select ya ki support person la bandai ni ki NGO la bandai na ki tingi ru ngidon ki support person na po ka district child protection unit ru te rementa ke ek bangi kwa ki pai ba kom bo ong ngidon kam lang ka jingi trai lang jong ki pai ba ru rei la da ki so thu ki don kata ka mensiem ban ya trai lang bat ka sarkar ki la ban wan shakmat shaka child welfare committee ban longkom ki support person ban ya rap ya ka victim ha pedeng jong ka investigation bat ka trial mo tiki support person bun sin hi man badan kanu ka hearing na ka yu ki lam lang ya ka to ka victim regap kini support person ti mentaro na kalian jong ka social welfare department ngin sa pen mi no ka advertisement nam ta kini ki support person kana ki pai ba ro kinu ki badan kata ka min si man try lang kin one shot mat bakin long kum ki way ni ki support person maybe la dangila ban pen bun ni kini ki support person kum ha ka bay day bagin ni wad ikita ki khana sha ta ki shnong ki tharu kala kham pen bun ni ka man power na matang na tanap trekam jong nginom la bangin le kata ta kata hi koi ka bangi shem jing e ngathrai kata hi ru ka pelong ban delay ki cases kong Larissa kaliang ga jungi te kade ka baning kong kade ngai hap ye ke ba ikong minai yo giduna ka man pawa te ka baar kalong ba ting ye kadu ikini ki cases jong ki teenage pregnancy the most of the cases ki long bait ba kade ka consensual so ka delay na kaliang jong ka department na kaliang jong ki police ni try bait kumno ban pendap ki cases within that time period mo 60 days sometimes ni pendap 30 days sometimes ang gidap khatsanski sometimes gidap within that time period tang bala da day ba kani ka victim subo mta kade shilok bat utu yu bang namar ba kade ka teenage pregnancy kimwan shakmat
kim wan la dangi khot ba hablet ban ai statement ha ka kot ru kim let ki nang ta de ki kia le be kum no ban kiar la dangi ayu mingi ru kim long ko priet te ban ngi ke police te ting teng ni shem jing e ka tu ru nang ta de ka jing e ka long ba ting teng ki brio ha ka jing duk ada mentangi ngi la fix ya ka statement ha ka tu ka sngi mo kim la ban wan nama blai ting teng namar kini ki cases nginde khen ma shi kishnong nong kandong le ki bun ki ba kamai men step bam demiet lada ki du ban ban kamai te kinum yo sho ban bam ting teng nakaliang ke department jongi ngiarap ya gitu mo lada ki yathu ki khasi jongi pan khambun majority kim nol ban ong te kabai kali kim dan kim long even do ngi try nakaliang jongi bangin ngiarap ru ting teng kim cooperate ka jinjar ba kan yangi hakita ki benta kan damar ba kalong bet ba ki long bet la ka jong te kim long ayu kan nakaliang kasi WC ru kaya rap bet la dating teng hakani kaliang ba bagi ong ba dan bai kalim dan lada ki thu lada kayo jing tep kasi WC kaya rap but still kim approach te ngi ki ja la ka ja kam tu hadien de la refix statement dala ong ki ong to tambah kimuan then nang to ki dala kalipat ngi let ching jong ki ngi kerani ki and then ki so ong ba kaja ko mi ngimdan bai kali ngimdan kumta te ka tu kan ka shem jing e ngi te dang ila pen tep ka CWC kaya ram kamdan kata ka ka bangin ong ba nakaliang jungi hi kan don kata ka ban ong bangim ngim ya wut kan gi cases handai ka bangi la ban le ha kaliang jong ka pok su cases le kat bangi la la da ho ngi don kini ki LO duty ngi don ki ngi pendap ba ya ka long ya ka bamenta ngi pendap ba ya ka bala ben shat ngi kan kamdan kan kum kata ban ong bangim la within that time period unless ka dai bit stang kata ba kim cooperate namar ba ki dei shilok kim don kata ka bai kali kim yathu ingi shulong betang kita maksud tu ba ki don shibun ki jing duna ki mau jing thot ho ai but pi la kren rush lo halor ka teenage pregnancy nga thrai ka tu de ka wen ki mat ka bangi hab dan kam ban ya thir ya ta biang mo lor ka tu namar ka tu le ka ta mai ka em lang ka sa lang ka jong namar nang tu ka sami single mothers ki jing ba bon mo but nila su ru ba bun hi long ka dei na ka yeng ka semte ada ka yeng ka sem jing la hi ban ko pi ong mene ban ya shong long ka yeng ka sang long kan kinyan bangin yo ki khun kinya iklanti bam dei ken ti kwa on pin kot ikan ni kren ke jingi da ka common question mo ka jingkali ba nakamta jong pi baro ka kalenti nang nish khamat ka bangi don kamban le kum ka em lang salang lang idi containation rang nong yalam ne nong mi khamat nong thau a ne ki nong 3 months mo bha ka benta ga jongi bangi don kamban ai lani ban no sanyang man pentik na ba kum kin ki case kum to case po nong ra kan nong ja sho kan nang ni shikmat instang na phi kong mivri kabaning kong ning shap ka long ba andala dat jat ko case ha nong ra ngashu ai tang ta kan nuksan re ki bun ki we de te long ni kum ki kan thai bat ki khun kan thai ngim de ban chap tiang bangin dang yai mi shak shala ki jinglet ki jingwan ki jomi ba namar bangi tip kum balaya kran lang bikini ki bayar pet ya ka an ka don te hendrai lada ka don ka an ngin habban persyang lesi ban persyang ban approach ka ta ka an ba ka don mo hoi balada ka kidon ki mau jing thut bat ki jing bangin le ka ta ka an namar kum ka ta bang syong ka ta ka cultural psychology ka jomi ka pen ran ngi da poi ki brio in uniform mo kum syong no kum ki pulit ki non hayi ka pen ran yangi dei te ngin weng no kan kita ki cultural psychology ki jongi ka ba lada ki wan ki ban keli jingkeli yangi ngin hapan batai ka baca khnang ba ka jing report ka jonga kan yarap lang pau sis pa angut ru namar ba kani ka jing ja ka jong kani ka nong rakis ka long ba kapen pitmat bon yangi lesi nama lapau social media te hendrai kan pitmat syusyu pada yangi kumnu banginya parkhat banginya trailang mo bat kemi bat kapa bat dorbar bat yang school ki prepare ba ikong crash pang teenage pregnancy ngi tre bi single mothers ki belai ki single mothers ki badan ta kan ka dorba kum ka imlang ka salang kum society mo bangin ngi tre lang ba iwe bangin ya kersan
mo om tangi kin thai da kishin rang kum ju ngina kersan ngina zdang kan banyak perlu mut no mdi banyak tainya ngina perlu mut no eki ni ki jingja hakani ka jilla ka jungi la dang kan ta ka jilla ka jungi bat kum ka imlang ka salang ka imlang salang ka beri blei tip kur tip kha ka ba ka mai ka hok bangila banyuan ra biang ya kata ka jinglong khut jong kita ki try muluk jong ka jilla ka jungi Please pun kong mina. Ti naliang jonga ngan ban biang mo nong kong ka de ka yeng mo ka ru ka jing bha ni ka jing sniu ru ka sedang na yeng ang tangin na pe ka imlang sa alang ru de kumbangi ngiong mangi ngidon ki dorbar snong ngidon ki dorbar dong mo te hakini ki dorbar ru kidon ki committee jong ki kenthei de te long kini menta klade ka por ba kini ki committees ru em haki snong ni haki dong ru ba kin mi syakmat ban pet kin haba kidon ne em kum kini ki cases haka dong la jong haka snong la jong kila benya khot ye ki merjing mut lang de nang tanga ngatharai ba man ki dong ne man ki snong kindon be ki briu batri kampulit kidon ki briu bat tri kam lawyer ni ki social work mo te long ni haban long in hab ya pleu jing mut lang bat kini te khot lang ye kini citizenship nai ne license nai benyo ka jing tip kham benya mo kumnu ka ain ka ya kumnu ki process ka don te dengile kum tan de ngila ban ai jing ya rap kin de ki don kum kini ki briu ha snong ha thau jungi de nang ta pade long ni de ben sngap te mdei ben ong ba ka kham ja hing jonga te ngam num kit khia ngam num kit khli de kadi kata mo ha ka imlang sa lang jungi I think it's very important menta ba ki kan thei kin mi shakmat ban pet kin hangno ka don ka jing duna kumno ngila ben tem ya ka rangkat bat ki rongba pinda pet kong iban haba minshwaru ngarang ye kren bat kong ya daru ngile ki awareness programs keleng mo shanong ngaile ngala rung kinong kondong bun ba kimju wan ki rongba kamde ka program jong ki kin thei ki ong bet ba ka de ka program jong ki kin thei te bleng in le mangi ba kamde kumta em damdon ki rongba manu ben kit kle ka yeng kasem mo te kaniro ka de ko wei mo ba ki de ben participate kin ki shin rang tan nakaliang jong ka bor jong ka bor sarkar pade long ka de ben don ka budget ka babnya bha ben pet kin kat no ki mang pisai ki survivors jong kini ki kinthe ki khna khulung ki shelter homes ngan ong ipi hangnong idon ki government run shelter homes ngimdon ki don tharai shelter home tang ka wei ha is hills ngidon ba penya jong reach long ministry mo ki yo ya ka grant ka social welfare department tamba ka sarkar ka diben perkhat kin we need long term shelter homes nang tapde ki rehab centers kumbangi kren mo ka rehab center kambiang kamdon te kata ka technology ba diben don ha kata ka rehab center mo we need clinical psychologists ngidon kam ki psychiatrist kum kanika case jong ni khna menta ho kidon ki counselors mo ki trei kam jong ki tangba nginda don further investigation ngin le kom no who will study his mind because kani ko ong ba kin have been study ka mind jong de ka lang what kind of a mindset udon te tang de ki counseling am tharai ngi la ben poy kata so we need all these things in place mo lang ta pade sa ka aim to atlas like naka shelter homes lang ta pade ni psychologists but ko way ka comprehensive research hangnung idon ka research hangni ha jalla jungi ban tip ye kita ki datas balei kai kini ki jingja abuse ne ye ki jing thambor jing sneu jong ki kin thei khna khulung ka ja ke e ka daw ba ki ja kum kini ki jingja nim don tikim kita ki datas ni don kam me ka to ki sarkar ka dei ban bhai ka ne ka comprehensive research ba ki dei bin don kin kita hi ki dei ban long ka dengi kuntup lang dei long kan wan rai ka jing bhahi in the future ke kalong ta Kong yeda kong iban hon ga kuburi ke ikabai ong I kong mina mo ka baning kong ep ngila man te lakam me kini ki jingsne ki jingsha thambore ki khilung khna pe kin thei ni kong ni sha pe ka din la yeng mo kum bangala yo I hiru kum bi ong kong mina ba kishin rang tek tek kim don ta ka jingkit khli mo ka la shu brat be ka kan thei wat haki yeng ki sem rupen yo in da le da ka ki khon la ong be ka kami pe sneng hiu la ki khon nga tangam don por
maka tu kadi kamram ko jong phi ti hale si kini ki jing le jong kini ki khna mo kom ka to ka kies hanong ra ro ho ngamben ye ki yo ukpa ne yo ukpa jo tu khna le handai ngashim kalum lang ba ngai ibun sin hi ki kies ka kini ki khna ki wan hapo ki observation home ki jongi kadai palat ka jing ai mon palat nala yeng haba kila yo I ba ki khun kila I ki jing I per teng u khun u badang khat lai snem un po yeng shi tek snia ong I mi ki pa hale si la shai sngi uladang le ki kam ki badang kham sniu shu kan poi sa kapor ka bo undi nong khai drug su ngim la ban tem ma shi teng snia sha e un len ha te ka tu ka di ka jing ai man palat na la yeng la stem bat ka bam ji ka bam ya so thu jing bud hap deng ki shi kurem ka pelong I kini ki khna ba ken long lai duot bat ken le ki nu ki kam ki basniu ka bakish teng ki thom bor ye kini ki khlung khna ki badang red ki badang lung nang tada ka baar ka bangila man te lakam kum ha commission bat salia ngidon ka village child protection committee ka ba lakmi da u rangba shnong te nakaliang ka jong ka tanat ka jong ngila notify mo ngila ai ka notification ja bara khot re ka ba menta mangi di bande bangin strengthen ma bangin chu ai tang nakakot khlem ban pentre kam kalong le no e te menta nakaliang ju ki district bar khoi district child protection unit kilai le ban lum yakini ki village child protection committee ngo ong lada kan ka village child protection committee ka khlan hakashnong nama ha kan village child protection committee kilong ki don ki member ni ki asha ki anganwadi ka member secretary ma pitip ka asha ba anganwadi ki grassroots level ki khlan ba ki dong trekam ki khlan ba ki bali rung shi ki yin ki sem ki tip lon jayu eau bat ka wei ru ka ba ngi pilayu I haki kot kubor katu ka baja po karataka ka bangila ban rescue tu ki khana mo ban repatriate biang tengah perkhat lada ka ni ka village child protection committee ka khlan lada ka khlan bat ka bu e ka record ba kinu ki khana ki bami na ki shnong ken hun khlam ka jingtip ka shnong kinum la te ban shumi kum tu na ban dala poisha Karnataka ki poi ha ka school ka bakla pa register kalong illegal ngim tip nang ta ki sha le ben ki sha pentrai kam haka jaka man school ki hap trai kam shwa men mir ki haban makidon kata ka fast food counter ka jong ki shabar dala men mir ki tu ki nyo baje pra baje ki hap odjur kata ki thu hi ki khna kata ka jing sha jong ki nata shi snem ki hap puli ka tin Canada te balekin hap mani police ki hap school shabar haba ki school jong ni hang ni ki biang ndrei na kaliang jong ki kami ki pada kim pediang ya kata ki ong bangi yo free bangi light na dong shadong ndrei ngi don ka free and compulsory education hapo ka state ka jongi balekin hap le chabartel bante lakam ya ka jingle mi jong ki khana jongi kan hun kum tu data na ka village child protection committee ka bala ban bu record ban bante lakam lada kini kim ko ngul ane e kala ban ai hale se ka jing tip sha ka commission mo ka state commission for protection of child rights na ni sha ka social welfare department bakan le ya ka badon kam ngatrai kini kide kita ka ba ni hap ban pen khlan rengkat lut ka jinge trei lang bat ki brio rundang sha khamal ada philap ikinu ki jing sha thambon ki jing sha le benj klung kena wat num ya sngap ya wan sha khamat ko malai ben rap lang kini ki panelist ki di ban wan sha khamat wat om bakari tang ka kam di ka kam yeng ka jongi ka de jong ki wei ki di ban wan sha khamat bakin ai lang ya ka ti kamon ka diang ya ka sorkar rei tang na kaliang ka jongi nginum la bangin trei tang na ka department ko wei ma kong ben just ben kut moi ka junga ngasih songkya bahate kan ke adult education te ni de bin don fi kan ke adult education kin especially ki block levels kin ba ngin kumno ngi ong bet ba ngi kwa ben kup bore ki kin thei tamba phin pe ki nong konong jong ibon pa kim don jing nan jing start te dengi sedang de kin ki adult education te maybe kas ngi shuti ne ki jajan me kuma ki le shikwi ki jalla ne kan ya rab bhai ki kin thei jongi bakin yo bor te bakin pen kup bore ki bakin yo ban trei ki kam la jong ho ba pher kata kin Kong Larissa ha ka jing pet jong ate ka main hi kum ba ke ong lang gini panels bro lai ba ka main hi ka jing sedang ka de ne yeng wa bangi hi kai ukhna na do dang ren na do na yeng te un em ha kata ka jing em hi bat ka we de ka main menta ka long ba ngin sedang ban ai ke ngin pen khlan ye ki awareness program bangin pen sung thu e ki breu bat ka shnong ru ka de ban shim khya ting la dang ngi let ye ki de ngi pelong ye kinu ki awareness program kin wan ki breu tang san ngut phongut te
kim wan baro mo te kumnu ngin pen suthu teng teng ngi shu ong no aba sapen batai lem ya ki wei handai lada ki present ha to ka jaka kan bhar ka shnong ka ban shim khia ki schools gi ban ai ki to ki awareness program ya ki khna ki colleges baro khoi ngi ban pen suthu ki khnang ba ka to ka jingmut ha ki breu kan rung ba ka lada ka ja kum tu ngi ban pen tep shatu lada ngi le ka tu mun ngi ban verify shwa shubu menta ki kwa ban tre shabar ki wan ban verify shwa lada ki verify shwa kan nu kan irap ki kan num poi shudu shau tau pot ki don ki breu ngi pet ha tu ka liang ka jing ki bun ki breu ki basha thok pisa ling ba ki online ki ong ban yo de ki kror ki kat ni kat tai ki klam verify ki tu ki tap ya ka pisa and nang tu da dap ja ka jing ja ki sawan si ki police ka jenjar de ka tu ka baning kong ka de bakin le ki pai ba ka de ba shwa bikin le ki de ban verify lada kim verify ka ban ja ngim tep kalong ha kata ka system ka awareness program kalong very important minta haman laki benta ki bakendong jong kani ka jong kani ka Meghalaya jogi bro ko we ngidi ban pen klan bhai ka awareness program ko de ka tai na bro khoj ki liang mo kum na ka CWC na ki bro khoj ki benta jong ki department ba pher ngidi ban ai ki awareness program kita ki ki min ka jing pet jong ki ban yarap ya kani ka ban pendunai kani crime ya ki ken thai bat ki khnang ba kin su thu ban report mo namar lada dei bale namar ting teng ngi yo iru ting teng lada ule ukpa ka keme ka depend how to lock ba udei sole bread earner of the family kanum ongi namar bale namar ba lada kem yo kan ja yo ya kayen ter lada ngi pen su thu pa ki breu ba ki don ki jingerap ki babun mo kin su thu ling ba kita lada ki dei magna ki breu bam nang bam start dangila batai ki su thu lada ngim batai she kin tem kalong ha kata step Syukwa ban ad ka badi ka awareness program mo kong iban namar mentan di awareness program mangi pelong tang haki community hall ki indi kami arab si ko ang kominawan tang khandiat ngod undan ka iyo temen ta ke ka bangili na katanat ka jongi rin ka lamba ka child helpline maka ba pitip menta ka child helpline men ka panyat ka NGO rin menta ka ashim no ka sarkar dikini ki child helpline ka ba district child protection unit ni target ba ki schools menta ni target ba ki schools ngili awareness program malaki iyo ki class long ibu ki class 7 8 9 ki 10 11 12 untuk ibu ki class wise then la ekran pang ki child related issues la ekran ki pokso la ekran ki child abuse child sexual abuse dala wai tu ki program ki ai ki contact number jong ki mo ka child helpline ka ai contact number ki don ki ba ai ki personal tingi shem ba ki nakit tu ki awareness program ka irap shi bon ka ba ki don kat tu kat ningot ki kena ke ba ki report ye ki jingjia ki bladem ki don da ki banai ki don da ki snem tingi yo i ka outcome jong tu ka awareness program ha ki schools ka yarap ha khamtam kini ki below 18 years sakaway ko Yes. no sakaway long milaya to let's say ka bakat du mo ba ngila sipai sa ke imlang sa alang si school sini kita ngiklet ya kaway ka benta ka ba ya kinyam kitnat nyam ki ba peru ya ka ba namalada pastol ne upada dan ne sister ki ong ki brio ki sup ba banget hatu la kala demo ta kapor ba ki nyam ru na jong ki pulpit jong ki na jong ki puja ki jong ki na jong ki eki nu kitnat nyam bakin keren halor ki niru namar ba bun sin ni syukran tang ya ka kumbas omo ya ka ka nga kum ka kristan ni keren ta ka balat ha bible handre hatu ngila mo bangin relate la ni bangin pen urlong ya ta ka jing tho na ka kot syak imlang sa alang jungi bangin penduna handre bun ba fit ong bun ni kidi bele bi ijot ki ba sya le bi ijot kidi kristani la ni kidi hindui la ni kidi muslimi to hatu kala dai mo ta ka por ba ni kita nak nyam jungi bangin keren no namar ba kala dir papi ka por la dangim keren na kini kita nak nyam jungi ru Kadai kong so ya hab ki jing ang ki jong pi be ki jing ai jing mut ki jong pi mo ba kung bi ong prevention is better than cure mo but ki nong ishimentaro kila batai bha but kawai ka baki shon bha ka de ka jing sedang ka jing hikai na yeng na sem I kong mi fring ila batai shapang ka jing don kam jong ni kong ka im lang salang ban tip I ki kendon an pan let chaka an da ki don kinu ki jing e ka ba phiamat but ru bakadlong ka bran kam ya ka im lang salang banum don kata ka banum stigmatize mo ban pinle ran ya kini gibre ki bamat kini ki jing e bangin don ka man wengi kata ka jing le ran ya ka im lang salang ka jong ni but kum juru mentan hi dang kren chapang
ka jingdon benta jong ki jat nyam ba pher la de ki Kristen la ni ki Hindu la ni ki Muslim ki don la ka benta haba ki yalap ya ktien ke jong ki ktien jong ka jinget ke jong ki nang ta ikong minaro ila kren halor ka jinglong hakalong yeng ka long sem ba ila shat jing shairu halor kitna trikam ba pher na do ki pulet sarkar bat kum ta teter ka shnong gathau hakaba ila kintu ye ki reu kan thei ba ki de ban mi shakmat la ki de ki shnong ki tha gi jong ki committee san ki senge ba pher bikin tre ringkat bat ki reu rang ba ban khmi la da don kum kini ki jingja ka emlang ka salang ka jong ni bat shak sarkar idon ka ek ban ong ba ngidon kam ya kamang tingka dan ka specific budget ka ba biang nagbenta ki shelter homes ki observation homes ka ba ni so tho ka dang duna ka jala ka jong ni long ka jala ka ba he ngidon artli ki districts te man ki district ngidon kam ni kini ki jat yeng ki observation and ki children's home ka ba ki technology ru ki ban biang ban pet ban khmi i ka jinglong jingman jong ki khon ki ti jong ni nang ta shu ikong yada ila ban halor ke jingdon kam bandon ke jingkit kle om tang jong ka kemi hene ka long yeng hi ke jingkit kle ka de jong ka kemi ba jong ukpa bara ka ju ko poru ila banjur halor ke jingdon kam ba jinglong kongsan jong ki village child protection committee man kemi ban jingo ya ka jinglong jingman ka bha kamiat jong ki khon ki ti ba ki riu kan thei ki jong ni ba kum ju ru ila ban ru halor ke jingdon kam ban pentre kam hok ya ki kendon an ya ki policies ba ki scheme ba pher ba ki pat ba kin shim kabui ki schemes ki badon ba ki weki kendon ki weki jing ai ki lat ai jing rap ki ba sarkar ka ai shki pat ba na kalyang ikong larisaro ngila sungi thu ba ila kran chapang ke jingdon kam ba ka shnong ka thau ka ni tli ka wei ban berkat la ni bandon lam kita ka jing snu thu ha ba wan ra ekin ki awareness programs ki ba pher ki be de ben ka mat bang ni snu thu ba da ka jing don lang jong ka shnong ka thau ki don shibun ki ek bangila ban le ban pelat ye kum kini ki jing jab kin ja nang ni shkmat ti ila kran ru halor ki jonon kam ban ya phliu jingot la ni ban ya kran ba ki khna puli la ki de ki school la ni ki college ti Katu ka jing kran, ka jing phliu jumut ka jing ther ka jing kran, ka jing ka long ka ba smooth nut but ngikermen ba lingba ka ni ka rinsan ngila ban lada om de shi spa percent ru at least ada tang san 4% ru lada ngila ban ai ka jing mentoy shi pat ba lingba ka ni ka jing ai jing mut jing ki nong ishim menta ki jongi hakiliang ki ba pher ba ka emlang ka sa lang kan wan chakmat kan ni tre kam lang bat kitna trikam jong ka sarkar bat ka shnong ka thau ban pentik na ba ka long ba ka emlang sa lang jing ka long ka bashngan ni so thu ba ka jing shngan ba ka jing pen ko bor ya ki riu kan thei ya ki khlong khna kam dei tang ka jikit khle jong ka bor jong ka an lani ka jikit khle jong ka sarkar henry ka di ka jikit khle jong ka emlang ka sa lang hi baro ka wei namar ki jing ja kum kini ki ta mat yong ya ka jinglong terpang jongi kum ka jai ben riu ka tip brio tip blade but ka jinge lang jong baro na du ka sarkar ki pulit ki kinhon mon sngobha ki balang ba pher ki jat nyam ba pher ki shnong ki thau kum ta teter ki la ban long umau siang u ban te ka Meghalaya ka ba shngan na ka ban ta ki pat ba but ru ka ba kin thop lang ya baro thì tang la ki tu kin tien ni la poi shbakut jong ka ni ka jing ye ther ke jong i mata sngi pa sa shi sien pa ban ai khuble biang i ki panelist ke jong i ikong mi frin ikong mina ikong yada ikong larisa ye ke jing palai por ke jong ki but kham tam e ki simbo jo pakat ke ba phila ai shi pai bai ke jong i ba ki la ban shem bat pendan kam ki mo bat la da ki yo ke jing song tho le nothing like it okay ong ti khublei shibun yang ka por ga jong phi but khublei ki parlok ro ki ba pe ya ka ni ka program ka jong ni ti ta hadong ya sham yang phi hak we bat ka por ngade iban kin ti mauri na ka mentau forefront media khublei phi baro